Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kawei ka dukan bam ïa kaba la tip kyrteng kum ka Khlaiñbor Dairy, kaba don ha ka shnong Smit, ha ka dong Mawmluh, ka la shah khang noh na ka daw ka jingshah kynnoh IB. Kane ka dei ka dukan jong u Bah Khlaiñbor Kharpan, uba na ka shnong Mawmih Shiliang Um, bad u la shim wai ïa kane ka dukan na u Bah Standing Pyngrope, uba na ka shnong Smit Mawmluh. Ban tip kham bniah shaphang kane ka jingjia, ki nonglum khubor jong ka Batesi TV ki la ïoh ban ïakynduh ïa u trai dukan u Bah Khlaiñbor, u trai ïing u Bah Standing, bad kumjuh ruh ïa u rangbah shnong jong ka Mawmluh Smit. Ha ka por ba ngi leit sha kane ka dukan, ngi la lap ba ki nongtrei ki dang lum ïa ki tiar ki tar ban mih noh, bad hangne hi ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u trai dukan u Bah Khlaiñbor. Bad u la ïathuh ba ki trai ïing bad kumjuh ruh ki bor shnong jong ka shnong Mawmluh Smit ki la phah mih noh ïa u. U la ïathuh ba ka daw tynrai ka dei namar ka jingjia kaba la jia ha ka 31 tarik u bnai Nohprah 2021, ha kaba la don uwei u briew uba na ka shnong Umphrup, ka shnong kaba don ha ki thaiñ Smit, u la wan ban bam ha kane ka dukan. Hynrei u la kyllon ha dukan, bad ha kajuh ka miet hi u la khlad noh ha ïing la jong. U la ïathuh ba ka la mih ka jingkynnoh ba u ngat bih na kane ka dukan, bad u la ong ruh ba kane ka khubor ka la por stet, bad ka la pynbud nam sniew ïa ka dukan jong u, bad dei mynhynnin ka miet ka 11 tarik u bnai Kyllalyngkot 2022, ba ki bor shnong ha ryngkat ki trai ïing ki la phah ïa u ban mih noh na dukan. Kane ka jingjia ha kane ka dukan ka jong nga kaba nga la seng mynta la don kumba ar bnai ei. Ngi la pynlut shibun ha kane ka jaka ka jong nga. Nga thmu ba ban bam ban dih, ban serve ïa baroh, ban ai bam ai dih baroh, ïa tourist, ïa para Khasi baroh kiba wan bam ba wan dih ha kane ka ïing, ha kane ka restaurant ka jong nga. Katno ki sngewkmen, ki sngew-ïeit namar ba ka biang ka bam ka dih, ka bam ka dih ruh ngam da kheiñ rem than ïa ki, nga kheiñ ha ka dor kaba bit kaban ïa im lang ïa bhalang. Hynrei kumno ruh kumno ka wan jia ha kane ka 31 tarik, nga dang don sha sor, ngam don hangne, hynrei ki don tang ki nongtrei. Ha kane ka sngi la don arngut kiba wan bam ha kane ka dukan, ha kane ka dukan. Te haba ki wan hangne, uta uwei uba bam ba dih, ngam tip, ngam lah ban ong lada dei ba u pang ba shitom lane da dei i ba la dih la bam baroh shi sngi lane, ïa kata ngam lah ban kynnoh. Tang ba ka jingïohi jong ki nongtrei ki jong nga ki ong ba haba ki rung hapoh, hangne hapoh dukan, ma ki, uta uwei ba la kham khia ka met ka phad, um don shuh ka bor, u la tlot, u la tlot, lah ban dei ba la dih palat lane kumno kumno, ngam tip, tang ba ki wan arngut. Ynda ki la bam la dih, la pan ja, pan ei, la bam la dih, nangta ki bam tang shi kyntien, ar kyntien, uta uwei ba la tlot, u shu bam shi kyntien, ar kyntien, nangta u la shu pynhoit ïa ka ja, shu ktait, shu pri malu mala, nangta ka bor jong u kam don shuh, la tlot, te ki la ïarah noh hapoh kali. Ki la ïarah hapoh kali, la ong ba ki la ïaleit rah sha ïing. Ka don ka dispensary hangne jan, balei kim rah hangne hapoh jan. Nangta ki shu rah beit sha ïing. La rah sha ïing ruh, ong hana ba kim don briew hapoh ïing. Ki ïeh shi slem. Nangta ynda la uta uba wan lang pat, u la shu buh, u shu lut buh ïa uta ba la kham jur hapoh ha ïing, nangta ïa lade i ong ba i la leit peit kai football noh. Te ynda la miet, ïathuh ba ka wan ka phone call, i ong ba ym don shuh. Te ngan da la wan mynmiet, kine ki nongtrei ruh ki ïathuh ïa nga ïa kata. Te nga mar ïa wan, mar ïathuh ma ki, nga kylli, u briew ba kumno, u briew ba kumno u long, u wan rung hangne hapoh dukan, ba bam ba dih ba long kumta. Ma ki ki ong direct, ki ong ba la dih, la dih, ym long shuh. Ym long shuh, shuwa ban bam pan ja pan ei ruh ym sngewthuh shuh. Te nga mar shu ong ma ki kumta, nga sngewsuk ka mynsiem, nga sngewsuk ka mynsiem, nga tip ba shisien ba ngim bam ngim dih baroh shi sngi ar sngi lane, lada ka met ka phad ka la tlot, ka la long tyrsaw, ka la long tyrsaw ka met ka phad, lada ngi bam kynsan ki jingbam kiba eh, khlem pep, kan mih noh, kan mih noh, bad kan trei ïa ka met ka jong ngi. Ngi ju leh kumno, mih ïeit jong ngi ju leh ha ki por kiba nga ïohi, lada don ki briew kiba la thngan, kiba la tlot, kiba ym lah shuh ban bam, ki ju ai shuwa da ki um mynshet. Ki ai da ki um mynshet kumto ban pynkhlaiñ ïa u briew, nangta sa ai ka bam kaba ki lah ban bam ynda ki la khlaiñ. Hynrei kine pat la long ba shu bam direct, ba ka met jong ki kam long shuh, te ita i sa pri noh. Bam ruh tang shi kyntien ar kyntien. Nangta na kata ka daw, te hangta ka wan kane ka jingjia ba ine i khlad noh. Khlad noh ne i bah. Te ngam tip, ngam ïoh kynduh bad kiba ha ïing ha sem. Hynrei ha ka sngi, kawei ka sngi pat nga ïa kynduh noh ïa une u briew ba wan lang. Ïa une u bah ba wan lang, wan ïalam ïa uta, ïa itai ba la khlad noh. Te haba nga shongkai bad i, i ong, nga ong kumno ki briew, kumno phi wan ïalam ha tu ka sngi, balei kumto? I ong ngam tip ei ei. Nga wan baroh shi sngi. Hooid, i la dih, i la dih, wan lang bad nga, i la dih, i la bam baroh shi sngi. I ong nga la tlot, nga kwah bam ja. Te ong ban bam ja noh tai hapoh Ïew Smit. Nang itai bah pat i ong, nga kwah ban leit bam ha katei ka restaurant, namar ba nga shait bam ba ka tat, ba ka bang ruh, nga bam haba da kdang ruh, ka dor ka duna. Te wan la wan ïalam. Da la poi hapoh kali ruh ine i bah i ïathuh ïa nga, i ong, i la ong ma i ruh, ngan shu pynsong noh, namar ba i lah shuh ban hiar ban ei, ngan shu pynsong noh da ka ja. Te i ong em em, ngan hiar, ngan bam hi, ngan bam hi. Nangta da la hiar te ka wan jia kumta ka jingtlot ka met ka jong i kam long shuh, te i la, i bam, i ong ba tip shi kyntien ar kyntien rung nem rung, te la shu pri noh kumta, i la kyllon noh, ka bor jong i ka la tlot. Te mynta pat nga ïohsngew ba baroh ki briew kiba nangne nangtai kiba nga ïohsngew, nga sngew ba ki la, bapli ki la shu kynnoh beit ïa ngi ba ka dei na kane ka poh dukan, na kane ka dukan ka jong ngi kaba jia. Hynrei ïa i lok jong ine ba khlad ruh ngam ïakynduh, kiba ha ïing ha sem ruh ngam ïakynduh. Hynrei nga shu ïohsngew tang ka khana ba ki ïathuh ïa nga ba ma ki ki byrngem ïa ngi, ki byrngem ïa ngi bad ki ong ba dei beit ka bih, dei beit nangne. Lada ka dei kumta balei phim proof pat, medical proof. Kane ka dispensary ka don hajan. Balei phim leh kata? Phi shu kynnoh pynthapria ïa ngi para Khasi. Phi mut ban, na ka liang ka shnong ruh, na ka liang ka shnong ruh. Bad ine i trai ïing, i trai ïing, i trai ba nga wai ïa ka dukan. Mynnin mynmiet ki wan ha ïing jong nga, ki wan hangne hapoh dukan. Ki wan hapoh hangne, te ki khot ïa nga, ngam don hangne. Hadien ki phone, nga wan. Nga leit ha ïing jong ki, don i tymmen shnong, bad uwei u rangbah, bad une trai ïing. Ki ïathuh ïa nga, ki ong ba kine kiba ha ïing jong ka lok jong u, ki ong ki la byrngem, ki la byrngem, ki ong ngi tieng, ngi tieng, ïoh ki leh ei ei ïa phi, ïa phi kum u trai dukan. Te ka bha ïa phi ba phi mih noh. Nangta ki tymmen shnong ruh ki ong, ki la ïa phone ki briew ïa nga. Ka komiti ruh ka la lum, ka komiti ruh ka la lum, ki seng longkmie, ki seng samla jong ka shnong ruh baroh ki la lum. Hato ki la lum shai kata, ki la leh ïa kata, ki la lum ba kin ïa beh da ka shnong ïa ngi. Khlem tip ïa ka daw, ïa ka tynrai, ïa ka proof kaba shisha. Hato ki la leh sha kumta. Phi ki shnong Smit, nga sngewtynnat ïa phi, nga ïeit ïa phi. Phi ïeit, phi sngewtynnat bha, phi wan bam wan dih hangne, phi khuid mynsiem, nga don hangne ngam ju don kaei kaei ka jingsngewsih bad phi ki shnong Smit baroh. Hynrei tang ine i jingjia ba kumne, hato phi lah seh ban shu beh beiñ ïa ngi kum u nongwei, nongbylla shisngi, nongbylla. Phi lah seh ban leh kumne, ngi para doh para snam. Tang kane kaba nga kyrpad ïa phi ha khmat jong kane ka news kaba mynta nga kwah ban pyni ïa phi. Na ka liang ka shnong, haduh kine ki sngi, kim pat don mano mano ba wan mih te. Kim pat don mano mano ba wan mih, hynrei shu tyrsuh soit soit tang ne u trai ïing man ka sngi. Ne u trai ïing man ka sngi kumta ngam tip i don la don jingthut ei ei ïa ngi re kumno, lah ban se ba kumne kumtai mo. Nangta mynnin hi tu i tang i tymmen shnong i wan lang, i ong ba ka long kumta kumta, ki seng long kpa, ki seng long kmie, ki komiti baroh la lum lut ban phah khang dukan la ïa ngi. Khang noh mynta ka sngi. Te ngim tang ngi hap lum kine ki tiar. Leh kumno la beh te. Ani ka jinglut hangne ym dei shuh kaba kai. Hangne na dong sha dong, wat iwei prek ruh nga la leh hi na dong sha dong. Naduh ba sdang ïa kane ka dukan, ban ai rong, ban pynbha, ban pynei, shna pynbiang ki paip um, kine kitai na dong sha dong. Ki khiew, kumba mih ïing thymmai, ki khiew, ki tiar shet, ki gas, kine kitai baroh na dong sha dong nga la leh. Te katno ka jinglut ka la poi da ka la jan 2 lak, 2 lak duna ka jinglut ka la poi hangne. Nga la ïakren mynnin miet, nga ong ba kwah ban ïakren bad kita ki trai ïing mo, bad ki trai ïing ki ka lok jong une ba la khlad noh mo. ban ïasuk bad ki, hynrei ki long ki paidbah lei te kumto shi sngi ar sngi mo, kwah ban ïadei tang bad kine ki, kaba ha ïing jong une uba la khlad, hynrei ma ki kim shah ïa nga, ki ong ym long re ban leit ïakynduh, ym long re, ma ki ki la byrngem te, ym long re ban leit ïakynduh, ym long te ym long. Te ym tip ka jia aïu, balei bym long mo ban ïakynduh para briew. Nga kumba ïarap trei hangne ka dukan jong i kumne jong nga. Kumba la kren kumne ba ka jia kumto ka 30 tarik mo. Ba i bah ko wan bam ne ba jia to ba i jia jingsngewsih kumto ba. Ngi sngewthuh mo ba. Long tam ngi ba trei ne te ngi ai ba ka bang ka dih. Dukan ka dam tu. Te ba jia tu te ngi ba te ngi ba ngi ba mo. Ong man leh khuid man hei mo. Te ngi don dai ong kane tai ba ong ba. Ma ki jia tu ma. Por ba ki rung ki briew ruh nga ruh nga don ha kamra shet te ngam ïohi bha te ngi por ba ki la shong. Te itu iwei ba jia sngewsih te im nang kren briew shuh, im long shu shong beit tu, i shu nguh beit shapoh mo, naduh ba wan rung. Te ban kren ruh ban order jingbam, order te iwei ban ïalam lang. Te iwei te i la bam kloi kloi namar ba i bam mo i khlaiñ, iwei te i long shu long long. Tang kumto te ngi shu ïohi ba i long kumta. Te tang to hi mar kumto hi shu khlei noh ka bam shu sngap sngap. Te shu khlei noh to te i ba ïarap i ba. Ha ka jingbuaid te long nga ba shu ïohi na jngai te ngam da ithuh bha re. Ïa la buaid to mar ba i wan ruh shu wan to mo. Wan ïalam nang i ba. Te shu ïa nang to shu shong beit shu. Shong beit jingtu te da kren da ïa shong beit. Ka long ba nyngkong hi mar kan jia kumto hi mo, ym don re complain ïa kane katai. Kat kiba wan bam ma tang phi ruh dang mynta dang ap nai mo. Ha ka jingïakren bad u Rangbah Shnong ka Mawmluh Smit, u Bah Border Nongrum, u la ïathuh ba kam dei satia ba ka shnong ka phah mih, hynrei ka dei ka kam jong u trai dukan bad u trai ïing. U la ïathuh ruh ba na ka liang jong ka shnong ka shu ai jingmut ïa ki trai ïing ba kan bha ban khang shuwa ïa ka dukan khnang ban lait na kano kano ka jingsniew, namar ba uta u briew uba la ïap ruh um dei satia napoh Smit. Bad ym lah ban tip kan jia aïu hadien ïoh ba ka don kano kano ka jingshah leh dusmon ïa kaba ka shnong ka shem jynjar ban bahkhlieh. Na ka liang jong i shnong i khlem bia ka. Ïa kata ka jingjia ne ruh ngan ïathuh ïa phi, ym da tip ra. Mo, ta shu sngew ïa ka khubor kaba mih na ki nongleit nongwan, na ki nongbah. Hynrei na ka liang jong i shnong i khlem bia la. Dei tang kata. Mynmiet ngi ïa don tai hapoh ïing, khot ngi trai ïing, khot ïa nga, ki ong ba wan namar ba ngi ïa pyrkhat mo. Ong wan ngi ïa pyrkhat na ka bynta ka jingbha. Te nga leh, ynda nga leh hyntai, te ïa don tu shi ba ha ïing jong tai shi ai. Te ki ïa kren ha kata ka, ha kane ka rukom, ki ong na, namar ba bynlait na ka ïing ka ïing ka jingshnong, bynlait na ka ïing ka ïing ka jingma. Namar bro ba ïap ne ym tip da. Ym dei bro ba lane trai shnong. Lane pok shnong ym dei da. Ba na shabar. Te long mynta long shu buh i, nga dei nongkitkam shnong, nga dei rangbah shnong. Ne dei secretary. Baroh ki nongshong shnong ne kim don ne kita ka jingtip. Te long shi wa haba shisien ba khot ki bro. Ngi hap ban leh kumba rangbah shnong nga hap ban leh ban kren. Te nga ong bynlait na ka ïing ka ïing ka jingsnoh, bynlait na ka ïing ka jingtieng jingsyier. Namar bro briew nabar. Nga ong ïoh shu don kino kino ki jingwan pynkulmar wa shnong. Ïoh don kano kano ka jingpynkulmar shnong. Te shu buh i la thi. Ni sia play ding play dukan. I ting ba i lap jingsnoh ring i lap da. Naduh jingsdang wan plie haduh mynta ngi ïakynduh bad ka jingbha. Ha shnong jong ngi ïakynduh bad ka jingbha. Te mynta ngi long ban ïada. Namar ym dei ruh ong ba ngin ïada ïa ti sien, ngin ïada ïa Trai Sir ba ïap, ngin tip da. Tang ba ngi ïada na ka bynta ïoh don kano kano ka jingkulmar ha shnong. Ïoh don kano, namar ba dei briew ba la bam. Te shu buh mynta ngi la athik. Da wan briew nti, da wan pynkulmar no, da wan bom briew, wan leh briew no. Ngin tip ne, ngin tip da. Ngi ong ban ko ba, ïa nga tieng trai dukan, ong ba, ong ban lait na kano kano. Ïa ong na ka liang jong ngi hi shnong nga sngew ngi ai jingïada ïa phi. Ba sangeh shuwa kato mo, sangeh ïa kata ka dukan baroh. Te na ka liang kine sha ki trai ïing ki ong plie ban lait ïa kano kano ka jingsnoh, ban lait na kano ka jingtieng jingsyier. Te ti sha trai ïing kim ong da ban phi sha dei ban mih na marmar, kim ong da. Ki ong plie ban ïada ïa ka jingsnoh, ban ïada ïa ka jingsnoh. Dei tang kata. Namar hi na ka liang jong ngi don ngin ngin ïa. Ïa bha ïa sngewtynnat beit ïa dei sia. Ka jinglum til lum tar te dei ruh ki trai ïing. Haba ki trai ïing plie, haba ki trai ïing, haba kim shah te mo te ïa shnong ïa la leh ïa ïa. Haba trai ïing ong plie na ban lait na kano kano te phi hap sangeh ïa ki dukan te tu trai nongshong hap ban lum. Te nga leh shong wa ïing bro haba ong bro phi hap mih noh lane leh ïing ngam pyndonkam lane nga hap ban mih. Ki seng samla naduh ki longkmie ki ong peit ko rangbah peit ïoh mih kano kano jingkulmar. Ki shu ong tang kumta. Ïoh mih kano kano jingkulmar. Dei kajuh ïa kyntien ne. Ïoh mih kano kano jingkulmar. Peit. Peit khaiñ peit. Ïoh mih kano kano. Ha shnong sa leh. Namar ïa ban shu kit shi kit ha shnong kum ong ban shu. Namar kam long ong ïa phi bym dei da trai shnong. Ym dei da trai shnong ba ïap ne. Bol shabar shnong. Te kaba ïa em. Ym dei da nong bu ba nong Smith ne ba ïap. Wei da u na sha wei da ka shnong na ka wei da ka jaka mo. Ïa lah da ban kular ïa kata. Ïa lah da ban tip ïa kata. Shuwa tip khyndiat ka jia ïa u ha tang sngi. Ïa rung tip da ma. Te na ka liang jong ki nongshong shnong ki pynsngew ba ong ba uta u bro ba ïap ong ba bam jemba mangti. Te ïa rung tip de ha ka seng ba long football ta na Smith. Dei ba long football ta. Te ki ong ba ta bro ba bam jemba te ïa tang ta bro nga lin pho ithuh bha hi da. Seng seno ro pho ti hi da. Dei tang kata. Jingcomplain, ka jingcomplain kam ïoh lang no lang no ro ba. Lang no lang no. La trai dukan sngew ro man ong ïa nga. Na ki trai ïing ro ki ong te ïa nga tang ïa kata hi. Ki trai ïing ro ki kim ong ro ba dei ba wan ban ïa biah ïa ta bro. Kim ong ro ki ong wan ban ïa pyrkhat na ka bynta ka bha. Na ka bynta ka jingbha. Ki ong tang kata. Ïa kata ïa lah da ban tuklar ma nga la. Ma kam dei da ka ïing jong nga. Ïa lei shnong ïa don bor. Long ka ïing sing bym don bor ka. Ïa shnong namar long. Kawei ngan ong ïa phi. Mynta phi dei ban sngewthuh. Ba u trai ïing, ba ong u trai u lah ban leh katba mon te la ka jong. Ïa lei te ong kumno, namar ïa la duh ki sdang wan shong kti ruh, ïa khlem ïakynduh da ki jingsnoh, ïakynduh da ki jingbha. Mar ïa wan shong lei kti, ïa nang ong ba la duh ba wan shong phi te ba rit shnei. Itynnad shnong shthaw, i shngaiñ, i phuh mut, i phuh mat ka lei ka wan ba ka ïa ïeng, ba ïa bam, ïa brom to mo. Te nga lei na ong ïa ni secretary ruh nga ong, ngin ïa shna na suk mo ngin dukan ba rit tel ni sti ban long kum ni, kum ngi ïoh ngat dukan ban long ban i shong shit ka ïoh ba ïa ko shnong shthaw mo ban ïa ïoh kam ïoh jam. Te ka jingwan kum te siap lei ruh. Ki nong ki ba la leh shnong ki ïoh plie ka kam ka jam, ki jingbylla jingsneng te, arngut na la ngut khynnah shnong ki trei te. Te ïa la long kum ka jingkyrkhu te ïa ki shnong. Hynrei ban ong hi ban biah hi ïa, ïa don la. Na ka liang ki trai ïing ki shu ong ïa nga beit tang kata beit. Ki shu ong ta ban pyrkhat na ka bynta ka bha. Ïoh shu mih kano kano hadien, ïoh shu mih kano kano ka jingpynkulmar. Namar long ki dei ki briew ban shabar te. Shu buh wan tei briew, kawang briew stok. Ong Blei shem jynjar kita ïa. Namar ym dei tu briew. Ba ha shnong ha jong ka long ngi lah ban ïakren. Hynrei kiba la bar mo. Ngim lah. Ïa tang kata ha ngi. U trai ïing pat u la ong ba u la phah mih noh ïa u Bah Khlaiñbor ha ryngkat ka jingïakren pynbeit bad ka jingïakren sngewthuh jingmut. Naba u ruh um kwah ba kaei kaei kaba sniew hadien habud kan jia ha ka ïing ka sem jong u. U la ong ba ïa kane ruh um shym la leh kyrkieh, hynrei u la phah mih noh ïa u dei hadien ba u la ïohsngew ïa ka khana kabym sngewtynnat kaba la mih na ki riew paidbah shaphang kane ka dukan kaba ma u u dei u trai ïing. Ïing ba la dang ngam shong te ba dukan ka don ka jingsngewkhia, ka don ka jingsngewsih na ka liang jong nga. Te na te ban ong ban ïoh te khamtam ka shnong ka stad ne ba shnong kata ba nga da ka jingïakren lang bad ne ba shnong miet shi pynbeit lang ka shnong ka stad, ka la don ka jingbym sngewtynnat. Na ka liang ki shnongkmie ki shnongkyndong kane, te ki la poi ki report ong bah shnong, bah shnong ong ïa nga. Te nga ngam sngewtynnat ong ba sa kawei ruh long kumta ma khamtam te nongwei. Ym dei da na shnong. Te nongwei te ngam sngewtynnat ma ruh lehse ïoh don pat ka jingïa kaei kaei kaba hadien pat kaba ka jingïasniew ka jingïa, te nga salia na ka liang jong nga kum u trai ïing. Te na ka daw nga khot ïa u miet nga kren da ba sngewthuh don lang. Bad kitu ki hynmen jong nga baroh ki la ïakren lang da ba sngewthuh paidbah. Te ka bha ba pynmih ïing noh shuwa. Te kata ma ba nga kum trai ïing te nga lah ban leh ba nga mano. Lada ngam itynnad shuh u briew te ma ym dei ba nga shu bat shu bat kata nga la ai lad ïa ka jia na ka lai toi tadi. Te nga la, ki la bun ki jingkren ïa nga, ki la bun kiba phone ba ïa kumno la jia ka, kane ka jingjia ka ai lad. Ai lad ïa nga wad ki jingjia ma ban shu jia mynnin ngan bai noh shai te kata te ka ban shu la long ma. Te nga la ïoh hi te da ka jingpynbeit lang bad ka shnong, ha, bad ka ïing ka sem jong nga. Te mynmiet te nga la khot ïa u trai. Nga la khot, ha shuwa kata nga la khot. Nga la ïakren ruh kata kano ka rukom ïa kata jingjia te bad tu trai kam tip kham bha namar kam dei ba shong ha. Tu trai ba shong tu kam tip kham bha. Dei kata bad kaba hadien nga la khot ïa u shisien ruh nga la pyrshang mo to ngan ïakren ïa kane ka kam mo. Ban ong ban ngan pynsham nga ba ka dei ba aïu nga na phi ruh ngam nang ong. Te ban ong pat ba kam dei ruh ngam nud ba ong ïa kata, hynrei ngam shu khot ban ïakren ïa kata ka jingjia ïa ka khot. Te tang kata hi te nga pat te namar ba ka la wan ka complain na ka shnong, la wan na ki babun balang na ki ïu te kim ïasngewtynnat shuh te ba se re nga hap ban ong ruh mynta nga la khot ïa u trai la ïakren bha. Te u ruh u sngewtynnat, mynta u ong kumno, kumno na leh, nga ruh ngan leh kumno ba ma. Hap ban ïa u kan. Tang kata hi. Long dei, long dei jingcomplain na ki nongleh nongwan na ki shnong de, na ki shnong. Jingcomplain. Long kita ki nongcomplain lo, ki ong peit ïoh mih kano kano ka jingsngewsih. Ïoh mih kano kano ka jingjia te. Lano kim ong lo ban biah noh ine u briew u shnong. Don ba lap ha Smit, don ba lap ha Smit. Don ba lap ha Smit. Nga buh ïa lade ha ka. Ïa bha lo doh khait. Ïa bha nongleh nongwan ïa bha. Tang ba long kumta kan ïa lade nga pat. Tang shu buh ïa kata ka safety lade te. Buh safety te ïa lade namar ba. Ïa mynta ma ba. Ïa don ban pynban kiba. Dushman ïa u ma dushman ïa u ma jia ke te nga kum trai ïing te nga. Nga bha ba kia lo ba ni ra. Nga la ïa long la ïakren ha ïing ha sem, la ïakren bad long bah shnong ruh te ban ïa ka ban ïoh ka jia ka jia hadien kaba mynstyrnat te kaba hap ba ngan phah mih ïing noh shu ïakren. La ïakren mynstyrnat ïa ki mih miet mynta dang mas. Ka la jan ruh ka la phui tarik. Dang nga nang wad ïa ki kata te ma nga kum trai ïing nga sngewkhia phi ba kum ni jingcha kan cha wala dang mbuh dukan de ruh nga sngewdon ïa ki ka jingsngewkhia. Te ka la ïakren hi ruh bad u trai, ka sngewsih kane. Ka kwah long sngewsih phi ba. Kane ka jingshah kan. Ïoh don no bro wan sha kabu wat eh shano. Long kumta te. Ka miet ka ïong, ka ïong tip shano, don no safe side, hapoh ïa hapoh safe side. Te shane ruh la khie sha ïing shnong ong kyllei bro. Te long ïa hap nap lypa te kane. Ma bynlait kane kane ka jingsnong.